HYC sengkmi mentak sngi kala rakhe ka linku sngi khlad bahinyo jong ma e hoping stone link do da ka basami ki kol link do pala ai ka teng ka MOU be ain be riti ban pin paw ka jing persha halor ka jing soi jong ka sarkar Meghalaya bat ka Assam ya ka MOU ban pin bet port ya ka ne ka jing sam kol link do ka HYC class dang na IGP point ter shakhandai lad ban mot pran Habai Ukraine bu samla Roy Kupar syndrome u general secretary ka seng ulaong wakum kadak ban kin mau burom yo te real crowd jang ka jat bin real ubaja Ukraine na kapor shakapor hakabai day ki kam khapot bat ublai le ru kumno banyada ya kari jaka khasi ki banum du ei bat ki hima khasi ba kinum le cha Assam na kalyang ka seng klashim dakani ka senjam Ulaong baka seng hi ka pinpaw ka jing pasha halor ka rai ka sarkar banya chakmat ya ka jing soi ka MOU pinbait put wat la ki babun ki shnong ki bade ki banta ki hima khasi ki la lech Assam Ulaong ru palada ka sarkar ka ya chakmat ban soi ka MOU wat la lap baka kai pot pala pin create ka sarkar ho snem hajar kharwe wat la lap baki babun ki jaka ke nech Assam Ulaong ru pakum ka seng ka dap ta kamen sim ngau khia ka jingdo no yu te rangba blayeng hakanong rim banya dai ka khando ka syam bat iki jaka ki puta Ulaong kum ka seng ka ngau dei ban pinmi da ka kot link dop ban pin ngau ne pin shai pat ba iki jing shisha ba ka seng ka yeng hadu menta ban pin paw ru kum ka jat ban riu ngi la du nong shipon e ha ka jing ban bet put habawat ka baning kong bat bandawa Badai ban kmi biang yakani ke MOU. Naka liang ka seng HYC bro kowe hakum gani ka sngi ka badai ka lengku sngi yam ka ba nyo jong u mai hoping stone lengdo we ne kiri orang ba kumjur no elam u baju kren nakapor sakapor badai bat kani ka kam khaput u balayele ru kumnu ba kijaka jong ki himakasi ki nomdu ai bat kinle cha Assam hakum gani ka sngi ka ba iraki kani ngisnu ka mau burom da jing sngo khang da ka jing sosi ya ka jing du no ka jong i kum ka jai pen riu yo new riu rang ba urat ba jong ka jai pen riu ngi la sngo dei ban pen mi ya ka ni ka kwat leng kdom ban pen shai pat ba halor ka jing sngo bat ki jing shisha ki bangi kum ka sang yeng adu ka ni khlep mat ka ba menta ban pen pau bakum ka jai pen riu ngi la du nong shibun ne ha ka ni ka jing ya pen bet put ka baning kong la ne ka ta ka phase 1 ka jing ya soy ya ka MOU ha pedeng ka sarkar ka jong i ba ka sarkar Assam Kung kaseng na du kasi ka basdang ila kren da ka basyay ya kani ka sarkar ban penpaw ba kalayat bakla hakaru kompenbet yo put Usam hakani ka phase 1 namar kum bakalong hi kajat ben riu nyo trip kumjuru ki hima khamtam e ki hima jong ki jaka jong ki hima khasi ngila du ai syaka Assam kumangitip kastan la ni ka nongrim ka baga sarkar ka yeng ko ong ba kabaningkong ka dei ba namar bakat kum ka kaipot jong snam arja khatway ya kabala summit aku tukapo da ka sarkar kani ka sarkar ka pamenta ko ong bakamla syu ban haidin kala da kalong kumta ni suthu ba kum kaseng la ngiya da ka takalenti kajing ma ba kajing ya ka bakraw kan bu ya ka jat meri wa jongi hakani kuat ka ba arpat ka ban penyep kandon kajing ya penbet habai dei bikiwai pat ki jaka ki bakham kum kalangpi kum ka blok 1 blok 2 ka siar khanduli ka desh domria ka nongwa mak tumur tengi kum ka seng ismo ban pen pau sik pat ba khnam gi pat ba bat ki pardo parasnam gi jongi ki nong snong jong ka briu nyo trap ko kin so thu ha e kini ka bakla kani ka sarkar ka bakla ka baningkong ka jing bakla jong kani sarkar ka dei bakam so thu ya uput Usam jong ka jala Meghalaya ngide ba so thu ba ka district council ka yo ya uput Usam jong ki district council ka dei long ba ki hima khasi bat ka sarkar Meghalaya ka bu lani ka yo ya uput Usam ka dei long ba ki district council Dahaba kumta ban yo la ne ban tip thikna yo put Usam jo ka jala ka jongi ngi ha ban su thu bat ban don ka jing su thu jing mot kham tam e bat ki hima khasi kumba galong menta da ki khat ar khat lai tli kisnong jong ka hima nong lang kala ya no sha Assam pinapet ya ka kisnong ki bahap hapo
hima jerngam kilaya no sya asam kisnong ki bahab hapo ka hima jirang ba hima nong spung kilalet no sya asam lada pipet je kasnong jimrigau ba kalengkung kidai ki artli kisnong ki bahab hapo ka hima nong spung ba ka hima jirang kidai kisnong ki balong try de hima kasi ya ki kot jaka gitu ya ki beri ki basong gitu ki jaka la ai de ki hima kasi rega basusi kalong ba hakapor bo konrak sangmau chief minister jongi ya soy kani ke MOU uklam kenjok khtian ya ki hima kasi de halor kata kanong rim ka bala pelong ya kini hima kasi wat banlet bantit ya ka jengkhang jong ki kayeng dorbar kayeng kashari bakhli do jong kari India kata ka Supreme Court ban panpa ka jing persya halor kani ke MOU but kajing ong lani kajing bu palat jong ka sarkar jela ban ong ba ki brio ki basong hakini ki jaka kinrai lakin let cha asam ne kin let sa Meghalaya kalong ke AK ka bangimla ban pediang namar ngitip thikna kumbolong hapo jimrigau kumbolong hapo lengkung ki brio ki basong hang tu kimdai ki khasi kidai na kawi pagajai ban rio tipan ong ba maki kinrai laki jaka ki jong hima khasi kin hap sapo asam lani kin hap sapo Meghalaya kalong ke AK ka babakla bat ka ban bu jingma ya kani ka phase 2 Kilai ilang baki kot kubur, baki karne pali ki basyong hapo langpi. Ki basyong hakiwe kisnong kila ada ban ong lepa. Bangi ngim kwa banwan sa Meghalaya, nginlet sa asam. Lengitip ti kenapat baki ni kisnong ki bahap hapo langpi sektor. Kidi kisnong ki badai hapo ka himarat nong mensau, hapo hima mensau. Telada kalong kumta, lada kini ki karne pali, lani kiwe pak kijai benri kinrai. Lada ka sarkar kan ong bet ba ki beri ki basyong hatu kajaka kinrai la kinlet cha asam na kinlet sa Meghalaya ka umut baka jingma kan bu yangi namar bangitip ti kana bakini ki beri ki la de pan pa bakinlet cha asam ta hatu kan nomlong ka jingdu nong pat ya kajaka ka puta jong ke hima kasi di bat ka weiru ka jing ong jong ukon na ka kaipot ya ka bala submit house nam aja khatway kan bu jingma ka bakrau ya yangi hakani ka phase 2 namar kumban supentip yapi haka report jong arjak hatway kisnong hapo block 1 block 2 gidon tangkat tu kan itli ki bami kerteng ndrai menta pat gidon kumbasan pho teli kisnong ki bakwa banwan siapo Meghalaya tela daw konrak sang mau la ban ong lupa bangin ngin stick laningin bat bet ya kata ka report jong senam arjak hatway kajing keli galong kan jayu gitu kisnong kasi penar ki jong ni ki bakwa banwan siapo Meghalaya kumangili iya hakini kisngi kot kubur bakatu kaseng kebadon hatu ki jaka ki bahapo Karbi Anglong Autonomous District Council kila ada penpon pa da basay begini ki jaka ki hap po Karbi Anglong District Council kimkwa banwan sipo Meghalaya kila ada ka sarkar ka jongi kabu lepay ka jing ka baningkong ban island ikini ki beri basyong kini jaka ban rai lakin let senu bat kabaar ban suong bet ba ngingin bat ya kata ya ka kaipot jong senam aja khatway kan bu jingma ka bahe ya kari ba kajat meri ka jongi di halor kata kanong rim bakung kaseng ni penmi ya kani kot lengkdop ya ka bangil ai kerteng ke MOU bean beriti ki jingma ki babu ya kajat beri wa jongi khnang bagi pat ba nong snong kin so thu hae ba kani ka sarkar ka kalabakla kani kawat ka baningkong bat kumno kan penbet kani kawat ka baar bat kumjuru bangin dawa na ka sarkar ba kadai ban review la ni kan phaibyang namar ladang im phaibyang ya kani ladang kani kam MOU menta kal along an la ni kelas kalong kuma kalong menta ka jingdu nong ba ka jing ka bakraw kan bu ya ka jala ka jongi hakapor ba kilet ban ya penbet yo put usam hakawat ka baar tinginget belamba kani ka jing ai kajing sam jong ing kot lengkrop ki para kinong shong snong jong jalakin so thu babale kum kasengi yang kon persya e kani kemoyu bat kumjuru ban pan ya kajing kersan ga jong ki ya kaseng bah bangi syem ginu gilat nang ni sakmat ban penpau ya kajing persya ga jong ya kemoyu ban dawa ya ban review kemoyu kinong shong snong hi kin don lang ringkat bat ni bat kamtam e kin don lang ringkat bagi hima kasi bat kinong shong snong ki basyong hakit ki than kaput kata ka de kajing kwa jong kum kaseng nakaliang ga jong ngila penbet pamenta kasi kumagade kasi kumangiong in penbet ban sama ni sor shlong ya bangin sam keleng gi jaka hang ni apo IGP ban kidon di office sarkar apo DC office apo mot pran bukum juru apo hang ni apo khandailat ban adin kata kin hot ki jongi kin salet ban sam chakeleng gi jaka apo sor shlong bat hakini gisngi ki ban wan pat la sha le shisngi ka jing sami kini ki kotlen knop kandai ru apo Riboy district West Khasiels pat habaro ki district ki badon jong kabriu nyutrap